UMDC Ganongkrem Constituency uba Lambor Malngyang hakashi tarik rempang arhajar arpusan ulawan tap kerteng yarade kumukurtong Clemseng banyakon ki election MDC sya KHADC. Hakani kesengi lasakhi bagi pat ba nongkershan uba Lambor nanongkrem Constituency kilawan ban senran lang u sya ISBT Mauyong ban wan tap kerteng. Habakran Shakira pakai kubor uba Lambor ulaong kajing kunjung u hapo nongkrem constituency kadai hapdeng u presiden ka Voice of the People Party bat badu kortong ba penyeng ka VPP. Uba Lambor ula penpau ya kajing sengau scam ba unjob yang kumu MDC hakani ke election ka KHADC. Habakli na ka ekadaw ba penlong yu uban yang kumu kortong Clemseng hakani ke election MDC arhajar arpusan. Uba Lambor ula juba ba ula rai banyak kun kumu kortong Shimet kadai ka ba lapan syong dong rim na kijing ajing mut jong ki pat ba constituency bat umdon jing artatin ba ka jing eid ba uyo na ki pat ba kan pentik na ba unjob ya ka election. Kamuning kong kalong ba Brisbane, kamuning kong kalong ka dentiya jonga kalong ba ngadon hasanda bat ki pat ba kapaar kalong kada pikan ya ka constituency kalong ba ngandon biang ajan jongki panay biang ya gajing secretary kapabaha namanta kathain bro kawai ngidon sibun ki benta wide bat kathain gajongi ya ba ngin hab ban yai pentulun ya ki kiti kijat gajongi ya ba blay lai ya ban ai biang ya ta gajing secretary kapabaha namanta kipat ba jong kanong krem constituency bro kawai kaba ar ngikwa banyikren tak basyai kedar kalong ban penklan ya ki riti ki duster diba mangikum ginong mikmat nila yaya hagini ki bontali ki snam kumno ban penklan hagbi day bat ka kandaw ka siap ban penklan ya ka riti ki duster ban penklan ya ki kur ya ki jat ki khong ki bidan hapo kani w yutrap newscom de day kata hi ka ba akwa ban penpau hagani ka por mas hilang baro de balam pishim kumnoi kani ka jingya khon election MDC menta katu kadai persya yo present ka VPP badai ru MLA kanong krem namar bayu katong ka MDC la ai ka jing kersyan ka jingile menta kalong ba ngai khon persya yo president jong ka VPP kamdai mai kan ya khon yu candidate jong ka VPP kani jile kadai ka jile persya yo president jong ka VPP kata wong ko banam namar bunsin ru pilong ba ka election MLA plarem wat hapadeng jing rai ki roi ki par hapadeng ka jing don ka khlam covid ru te phila batai ba ki ai ta ki daw saram pi banyikren ni ka daw ka bon nginum ko banyikren shu i ka daw ka alet ka pon kamta kalong bangin ya trace to menta lang baro kini ki pelok ki bidon hangni ki bidon sa constituency ya ka balay kilalet ngin ko banya khlis stop ya ka balet namar kan mento shu ka bon kam he kalong bangin trace nang ni smat banwan ra biang ya ki jing job banwan ra biang ya ki jing singan hak benta bagi pajba kepada pok tanjui te hak widai bat ki kampan rai ngilale dai ngila pendep iki kam babha ngilale nadu ki power ki ba kadon ka lockdown ngilale namta ka development program wada pateng jong kijing khang asnam ngai ngala pesyang banwan ra iki kam babha pok tan hi bro koi te ngai skam ba kani kalantia jungi kalong ka jingkieng ya ka bangin yo syo menta ki jingjob mat kalong ka jingkieng namta kisnam ki bansawan balingin niya kren buri ikata ngakwa ban kren syai ngihaban ka maui yukpa jong ka jepen rio kalon ra ya ka krenet ka ban rio ya ba ka im ka riti dustur ka im ka jepen rio ba ka don ka jeda lamba jong ka siksidal te den ma katang in panklan ya kane in panklan shishu in pan scam shishu bat fly i hindi singi ka notli shu ki bill ki bangilayo ban pas ten re nginang le shishu ki kam babha namta banyada ya khamtam ya ka bri nyutrap newscom kata ka mission ka banga ko abno ni pat bagi don ki politi shakot nanai phiaken ya ka 371 ngako abno magyong banwanra ika model kumbawanra ika model hapo ka Mizoram handre ngako abno baka ba ba ka district council hapo Mizoram lada pipet ba kilayo ya ka article 371 lawanra hangtay handre ka MMDR Act hadu menta kadang trikam hapo jela Mizoram today na makata ngakwa banong ba ladang iong banwara ya ka 371 kapan isay ba ka empower naman ka ay bor shoot naman
ya ka sarkar jala ba kan kham ya ka bor ka bangingyo lai lot tingingim kwa ikata kai ka bangidon ngindang panbahay ka ba shotgun nga squad ng tagoy fi president la design nilday kum MDC kabamot kapatni ba kapatni siyay sigbabun ba lang ba kamot kadang duna kajing mut jing hat how to know ilam tinakalyang ko nga squad ng ba siyay baka resolution kablami hapo assembly kan mabahay kita how banay ba si po jongsnem 8,000 katsan lakadaw siya hang to hapo ka resolution balon ra do president jong VPP hapo yeng dorbat hawan ya kabala kren siya baka jing don jong gidoloy kajing don jong kisim kajing don jong kirong ba sinong kidai ki maujin thot ya kayo kakot tenga nga sikwa banong tangata ladam don kisim kinong panya sinong ki dorba sinong kirong ba sinong kidoloy kihima manoban panya kamot kajat panay ringi ka sakama ba klasa prem day na magata ngikwa kan na siya kalong penne ya kay kamangidon panbahasyo syu ya ka day kita ka makwa banong ni po kakam kadon hapo kakot ngam la ban kren ni kata hang ni namar ba hoy kadon ka jing kren jungi hapo ka platform jong election namar ngi hapo ni say lalaki jong ginia tenri tang nakadaw bangi say ginia jutang ki bangia kren nak magi pajba tenri kadon kita ka jing file kies pesya nga daw sitting emali but la dawan nga ru dak kror ka kror mga dibansiyo kamnilay compare ke jinga tulun hagikam kamot ngindang ay tulun ngindang ay rehi sakmat khlam da syong thaj khlam da ri but kasur kaba ngakwa banong hangni kalong de kasur kaba nga ay kijing gi pajba bi janga ki ay kijing janga de ta kadaw ngi kremel scam ba kani ka kenti ba mata ngin poi siya katong Pila matay kay kadaw. competition ke campaign agad don complain yung ba siyo ba yung maraming kamat let's say katitang katahi te ngam ko ban kan bukti na makakam ko na po kakot balay pijet ban yakon kutang simbat timjet nuno sang kali kati gajing kwa jonga bat kajing kwa jong ipad ba kamday ka budget mga ya kani ka kamday ka bang yele mantay kaniru kamday ka bang kwa mga nari kaday ka bang miljimut lang hapadeng mga bat ki parlok ki badan po ka konsusi ba kumnungin le tika sur kawan ya chakmat iko abiyang ipi baw tuju usambol ubala panitanat ya ka konsusi ubala panpanay yung yai biyang namulnay nga hapan ya daga sur jong ipad ba Diba alam namar ba dan ka jing ito ako ipi ngam jufong banyan kamawa ngapong kuot ngapong sapti hindi ka banyan ngam jufong kamawa Kay pa ka jing ijung pi halor ka jinglang jingban jong kasan himahan halong krem bat kiway pat constituency apa ki kertaw na kiway ki party thama ki khun Banken niya ka issue jong kiwi ki pati ngam kwa namar nga sutmat banyang hapo ka issue la jong kanong rem ka paskam ka jong balingan kan tho ikiwi ngam don por ban kan tho ikiwi namar ba kan tho ikiwi kamot udang buon saldi kapaki kajing duna ka don tingam kwa ban kan tho ino ino hanya ga skwa banong tangan ne gawi bahwa pitay yakiyeng kabaar mala nagbalay mala kan mga ba upaya foundation upaya uba napo madan mapiti udaw lang baskam munday upaya uba sanjor ba panyang jubor kakhalam sa kayang dito nga ta